Thì hak bani kong ai pen pau ka ching sungu ber ka buram shoblay hak ne ka por step komata ka buram baga chiro kalau ni kong ai shoblay ka bu ai ngi ka ne ka lat pat ya wa kum ne ngi yo ban yang ne ka chaka ka ban ya sam ya ka tin shoblay hak ne ka por ka ne ka step komata ha shab ni ya ban nga shak mat ha be den ka tin ka shoblay ka ban pen sno pen jp tu ngi ni ban ai ti shwa shoblay hak ching dwai Kupa chi bah beneng long bukui ka kerteng ka chame wan ka hima aga chame ka kendo bah beneng batruang ya saban ayu ime ha ka por khma ka ne ka step ka matar ma ka chi ka chi snai ka bakha ga chame nam ta ka chim ka chi ka ba me pelong pa ngi atruai kum ne ku bangi im gi long ya ka bangin dan atruai be ha ne ka kamera kla lor kat me atruai be ka ne ka por ngi ka khlip mat ka ne ka step ka matar ya la me ka chmut per khat ka chi ka bangin pin ya skau ka tin chame ba ka tin chame atruai ka da hikai ka chim chi ka da shong ka chim chi ka ba ka nyala mi ka chim chi ba kum no ka kum ki khun ki chame bangin nam ban em ban pin skau ha ya gaman ke cheme trai kini brong ai ti bni shene ha ka te cheme cheese kus bolong ke nyong penem chingi ta da shiri ki bam chkur ha ka taru amen bat ka bang kwa banya sam bat pia ka ne ka por klep ma ka ne ka step ka mata kalong na ka shithi ka ba ning kong ke chung yones kal nong ka ba ar kat khat ka ba khat lai bat khat sang ngan pulai kini ki kintin ki bo ong kum ne nga tho ha phi ko ki pa na ba phila ithu ya uta uba long nado kaba minikong nga tho api ko ki sama long ki ba chok theo ya uta uba sneu nga tho api ko khun khna na ba phi ithu ya upa nga tho api ko ki pa na ba phi ithu ya uta uba long nado ba minikong nga tho api ko ki samla na ba phi long ki ba khlan bat kata kaktin ublai kan nyai sa api bat phi ba phin chok no theo ya uta uba sneu kamat ane ka phang padeng kabangan ya pusan bat hi ne ka por khmat kane ka step kamata kalong ki sama ki baklan ki chok no theo ya ka basliu namar bangi i kini ki singi ki por kamata ka chinglong chingim jongi ku ki samla ka stan ka herdor ha namar buun sin bau saitan uyo ban rong ute na bau saitan uyo ban ring ute ka chim ka chingi ha babun ki ching ko abrai ha babun ki ching kwa ki ba kicing kuat berai cho kadok nah ta ka chim ko chi kum sama bun sengi uringi sengi suntut bat ni tlot no dai nomor kata kita kadau ka ba ngap ka penong yang ah ka por banga kwa banya apreng chong ilang borok ka ka sapang ki sama ki ba klan ki chop no theo ya ka basneu ka wai na kicing tmu ka bo yones utho ban kinturu ki bangai ha ka ching slok chongki bat ublai bat ki para bangai kan dia dah bagi pai bagi pat sepang uyones sudah wei nak kisran ke bau chisu wi de ka ba utha ya kan ka shithi shaki bangat bagi don kam ban sumar ya ka hukum ukres bat ban kongu yaki namar usaitan ubalong unang yele persya ya uchiskus uruan ban pincat bat unyele persya ya ukres namar kata uyones uhikai yaki bangat ban job not theo ya ka basneu barok kacing sneu kiba harukom hakum kidik isni hakum kisamla ngi hap bat ni chotno haswa bangin yalek bat nga sheki artli ki point ki bangin ya perkhat bania plechimot hane ka por ka mata kami ke chingkali hapreng ki chongi kisamla ki bakumno ki chopno theo ya ka basneu kisamla ki bakumno ki chopno theo ka basneu kabani gong kisamla ki ba chopno theo ka basneu dai tang kita ki ba khlan hau trai hei tang kiba khlan ya utrai kila ban job no theo ya ka basniu ka ngi kran chepa ka ching khlan ha utrai ka don kam ngi kum ki sama bengin bu nung kong shwa ya ublei hakman ha ka chim ka chi kum ki sama ka dei ban bu ni kong ya ublei hashwa ba ublei ulong hakmat tam khnang ba ublei ulong first priority ba ulong ublei ulong ban ning kong ha ka chim chungi unyalam ya ka chim ka chungi ha ka lenti ka chong utrai ka ba ukwa yangi ban lei ba ublai ukwai ga chimchi kum ki sama bangin bu ning kong shwa u hakmat la da ga chimchi kum ki sama la dagi nang ban bu ning kong shwa ya ublai hakmat next kam ba ka chingchop kala dan lupa ga chim ka chingi kada ga ba ublai ukwa ya ka chim ka chonga ya ka chim ka chongi kum ki khun ki chong ublai abangi pha bangi pat ka kunuksa ki sama ki ba ki ba pule ki ba perkhat snya sngi ya ka tin chong ublai ka don kam shibun yangi kum ki bangai
Lani kum ki sama ban pulai ka tin ka chong lai mana ka si mar ka long ka ching baham ka ba ken cham sim ka pin chat bor ba ka ba pin khia ya ka min sim ka chongi mar ka ta de ni ka kom ka dan kam e ka ching chi kum ki khun ki chong lai ba ka dan kam ni ba gin e ya ka tin chong lai ban pulai ya ka ban per khat nya sngi ya ka de han ka de halor ka ni ka benta ka ba u Joshua u kuntu ba ka don kam ya ka chim ka chi ban per khat nya sngi ya ka tin ka chong lai habang i pa ka kitab trong Joshua nó có bạn con cái khất cái bạn rêu được bao ship hậu cái bầu Joshua ở quân tu ya ki banget oh ya ki de ki khul Israel ba ka don kam bầu ble du ai cái ka ka tin hậu Joshua bầu don kam ban bu ni con e shwa e ya u ble hakmat ba là đầu bu ni con shwa e yo ble khmat unang ban per khat ban plek chính một ya ka tin cái chong ble cái ba ka tin chong ble ka kwa ban keren ya ka chim ko chong ban ka chim ko chong ru kanang mga chim chiru kadan kami bangin pen khan hayala dei how try nambala dah ba upol kuntu ya ka hakasti pol kinong epsos kanang badre om ha hak mawai no tolo ki ba khan how try ba ka bor ka jing khan chung bar ki sama ki bari khop ya ka tin chung blai hala ka donut u david u kuntu ya ka ka sam ko chu ka ba shis pa khandai khot ba khot wayang ba ngalari khop ya ka tin chung blai hala ka donut khang banganam le pop persya ya u blai namar kata bagi lari khop ya ka tin ha ka donut bangi te ba ka wai ka si ba ka tin ko chung blai kan salek no ba ki ba ka bang ba perthai kan salek no ba ka khandau ru kan salek no Andai ka tin ko chung blai ka ba yasa ka donut ka chingi kan yasa bat ka tin chung blai kanam la satia ya kata ka tin ka bala shong ha ka donut ka chongi wai pe wai bangin long ki sama ki ba em da ka tin ka chung blai nama la dangi em da ka tin chung blai ngin nya ru da ka tin ka chung blai ba pohol kun tu ba ka don kami bangin em do men sim bangin ya ru da o men sim habang im da ka tin chung blai ila ba ila persya yo syaitan namar dai tang da ka tin ka chung blai ila ban yang persya ya ubaman umen sim ko unyarap yagi hapani kata ka cing tolat ru ba umen sim ko unyarap bunya kersan bor ka cing bangila ban em kan kumba ublei ukwa yangi ban em bat ka ba ar pat kisama ki ba em ha ke cing doai ban long kisama ki ba khan ha utrai ngi dai ban long ki ba shong ban doai namar ka cing doai ka ton ka bor kalong ru ka cing ya keren ka cing shimet bat ublei ka cing doai ka bat ka bakong santa me ka cing mar kata dei na ka dau ko bau chisu hika igisran bagi don kam banduai namar kita ka cing doai ka cing ya keren cing bar ublei namar kata ka don kam ba he ka cing kum kisamla bagi long ki ba khlain ha utrai ling ba ka cing doai bagi khlain ki cing doai ni job sibun ki cing pos ya ki cing sriu balada ngi tulot ka cing doai kemut kacing kuat berai kacing kapop kabawan kacing cungi kana ma dalele ru ban chop ya kacing cungi hana bangi khan kacing doai ikan mau ba ikan mau ya ka wei ka David mau ulang wei shakri jong blai ba em ha kacing doai kabo David uang ba chan bit ben step ba chi tang singi ngan khanyam yo blai te un snow ya kacing doai kacing kata ka dei ka ba kata ka dei ka ba David u shakri jong blai ba pen I kan ya kan kanuksa but kadang kami aga cing cing sama bangin long kiba em kiba syarai ha ke cing duai naman kita mau bau kesembilan ke cing cisu bau ulet banduai ke per ke semeni ke bau oi ki atau apa ne sipang ya ka bang ngang ulet banduai ha bau cisu ulet banduai kini kesembilan kile yo thia no namar kata cisu ai ke cing tu ke cing ciu ba to syarai to duai ba pinam la ja po ke cing percoi kamen sem sisha ka smart rei ke do ka tolot den mar kata dau cisu hikai ya ke cing ke cing ikum ki bangai ke siru bangin yo thia bagan ke pertain ka dan kami bangin syarai ha ki cing duai khana bangin chop kan ya utau nang ila cing u bolong u soitan ban haba ikin mau ko ke nuksaru ka ba u Daniel u bolong u shakri chong blai haba ulatib ya ka cing ya soi chong ki menteri ba hak po life house ni kim dai ban mane ya no blai la tang ya ka blai ka ba u sem da res ban mane tang yo rai kai ka bu Daniel ule ba ulet shala shagi yin ka ba u shong sa u play ka cing khang ka ba phang cing khang yet ka ba shapang ki Jerusalem ban u shong ban duai hang ta lai sin shisni I ba Daniel u dai wen ya ki shikri chong blai u ba em ka cing duai na mar kata u yor ka cing start ka ba phlab ha ba bat ki ne ki real start ki ba po Babylon kin lim pat yo ka cing start ka ba u Daniel u yo
Katon kamru ingi kum kisama bangin duhai bangin pan kum kamon ka jong blai bun sin ka chim chi kum kisama i pani ka eke bo ka bangin dai teng teng bangi duhai ya daki panai daki senam teng teng yim yo ka cuba ka eke dau nomor ba teng teng yim pan ka kum kamon ka jong blai teng teng i pani ka eke bo ka bangi imon dai nomor kata ka dau ka kadon kami ka chim chi kum ki bangai ha bangi duhai ha bangi pan ublai kadon kami bangin pan ka kum kamon ka bo ublai ukwa ya ka chim chingi kacing duai ka dairu ka bor ka ban pin prano ya ki kinciri ki bate ki bakhum ya ngi kum ki samla ha bangi pet na kashi na ka kama pistol kal no ka ba khadru ka khat ka bar san ki mau ba por ban sila sa ba ki dan hi mindi ki lar wai ro ki la duai sha ulai ni ba ulai la pin prano ya kita ki kinciri jong ka pop ki kinciri ki bate ki bakhum ki chim ka jong ki kum juro ba lima kacing duai ka la ban pin prano kita ki kinciri jong ka trong cái pop ki ba te ki ba khum ngi ha ki ba bon cha ki ba bon rukom ka ba ke te ki khum ha ya ga chim chi kum ki sama kham tam ni ki sim ki kham tam ki sim ta ki ching kwa bra ha ki do ki ching te ching khum ma ka be ke ki ching di ki hat ka ba hau ki ching di ki ching ker ni ki ba di rok namar ka tai dai tang ta ka ching duai ka chong yi kum ki bang la ka ban ban prai ki da ki kin tri trong ki sai khum trong ka pop ki ba te ki ba khum ya ka chim chi ba dai tang ka ching duaru ka ba la ban pen ka la ya ka chim ka chong no brio dai namar ka ta ka ni ka dau ka ba pen lang ya ka chim ka chang ban perkhat ban pusan kum kisama ni dai ban em ha ka ching duai la ba bangi ai por bangi shom ha ban duai ka bun i chop shibun ha ya ki ching sne ban ya la ka chim chungi ha bangi perkhat chapang ka kamat ka ba kumno ka ba kisama ki ba kumno ki ba khan ki ban chop no ka basniu dai tang ki ba shani a hotra dai tang ki ba khan hotra ki ba em ki ban pulai ka tin joblai bat ki ba em ha ki ching duai tang ki ni ki tin ki ba khandet ka ba nga pasat nga pusan nga pasat phi ya ban pusan bat nga ka por ha bai dai ka ka kum ki sama ki ba khan ki chop no theo ya ka per thai dai lada kum ki sama ngim chop no ya ki ai ki bro ki ching sniu trong cái per thai ki bon ban te ban khu mi ka chim chingi ni te bangin sangat ha pren ki ching riam ki ba ki bon ki chong usaitan ke ba usaitan open up ship ya ka chim ka chingi mar kata ka dan ka mi ka chim chingi bangil ki ba shani ha blai ki ba khlai ha blai ha ka ching duai tan ki ni ki kin tin ba khandiat nakam da ka brom chong blai amen